kawai kamtam kajing du kam du jam kaba ki beriu ki lai nyar lut boro ki samla ki jungi ki bangi kendu kom ki nong elam ba bangi le ki stong ki thau lai I kajing jenjar ki jungki kata di kawai kabaar pada kajing juki nong rep lai keren ni kani kamtam kini ki arsnam ki bladep kan nu ki nong rep kila jenjar ba kawai kaba asosi kalong ba kumu nomi khmat na riboy bat kamtam no umrei kaba konsumsi kaba ki bapun ba ki nong rep sing lai snem kanti man haman ke dorbar ngijukran be sepang commission na ka bata using naman ngilai ibu using ujenjar ba ban yo sembai using nadu batung hi ula pot lupa takamat ka don gijing juki nong rep bas ka tu lang numno ki islam ki bladep dang yai kumba arhajar siteng lai hajar dan ki por bu tamru ha ka sisimon ba ki khain mentau snem u hiator sis pa san pho arspa simon te ki nong rep ki jungi ban siu by school khon ki ju khlong using simon armon ki khlong using ki de using ki yo by school khon ki yo by examine ki khon yo by court khon bat ki we ki jing dot kam how news nam hi jing jungki ka long palat liang nilai keren ni kani yam ta ka di commission nam ta using le lai keren siam pun sin nrai ka sarkar ka le kulut kam sngap de ha ju ka poru ha ni ka por lockdown dei nakadaw jong kajing ra jungi ka bide kajing jung nong rep kanu baka penbor ka sarkar bakan haban simi kila tenti bantur si nong rep mo PDI kumtu don ki kali ki basakut don ki pulit ki bat ki nong kit jhur don baki abu jhur ha po halti sengkian ru to lahap wengno tangi jakayo ki di jaka bandi ki jhur jung ki rumyo te kum ke nakaliang jungi kum kaliang persyali nadu ti por hing lara ki jing ki don baka kila pensai sor nam tau pai ba te nam ta ki wepat ki jing kamtam ka jing mosyong pi kani ka por lockdown mentang kini ki banyak taksi kamai turis mo ki bangyong bon naki kila pentip sengi ba nakadaw bombiang syuk ka kamai de ketu ka karam ba kinap siu manu benai mo yong ka EMI ka ba hap siu sya kitu ki company ki ba UI by banti by pentit kali ki kila sya tanno ki kaliru kum kita ki te kitu ki ba kabai dei bat ki isu jong kitu ki nong berla ki ba kapisa klempoi seki adu menta ka sarkar kamla bat pensyai sei ka ja ka kapisa mo balai ka klempoi kum kita ki te habai dei pada bar ka jing bamsap kani di ka wei ka bala kata ba bar ki pai ba ru kila isir khai ka jing bamsap ka baja ha pa jala jungi menta te kum kini ki isu bat ki wei ki danggun pa ki mangen hap ya keren mo ki ba insara yang ha kani ki yung dorbar bat kamtam lamba kadai ka dorban mang tengka ting sapet da kanu pat ka ni perkhat ka bathmai ba ka sarkar ka wanra na ka benta ka jela bandang ka benta ka jing mentoi ki pai ba